This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Ka Sorkar jala kala kranshai hakabaya day baga jingmi ki khubor Shah Byrngem ki nong shong snong ka jala ki bam day ki khasi da ka baong bakim day ban shim ya ka an haki khti la jong ka jingkran ka Sorkar ka wan hadin shisngi baga sengking Atiar nyautrap National Liberation Council HNLC kala Byrngem yautrai jagadukan dawai economic pharmacy ka badan hakhandai lat ubla kran to met yaki kattu ka nengot ki long kme khasi bat kumjo ki samla khasi hakasngi ba bateng ka jingkhan ra yaki nong de madan na ka Shillong Municipal Board ya ka ne lapan ngau daw sembut menteri rangba ka jala uba khmi ya ka tanat kampo yeng ka Sorkar jala uba Prestone tensang upla ong ba la ban shim ya ka an ha ki ktila jong ba yaki ba Shah Byrngem ha ka seng HNLC ne Kiwei ki Kynhun ka Sorkar ka don ban yada yaki. Well, I think nobody can take the law in their own hand and let the law prevails. And whether HNLC or anybody who just give that kind of threat, government is there to protect. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.